Katkum ka kubor na ka judiciary mezan online website la yaitu bahasa Farsi peniap arngot kibriu ha Iran na kadaw bakilatang ya kakat Quran jo ki Muslim batkan ben ya ki prophet jo ki Islam. Kini ki arngot ki platip kerteng kumu sadrola fasili zare baru Yosef Merdad kumjuru la yaitu bakini ki arngot ki la penya shibun teligin yam online balatau gerpang da ka bakran ben bat pen I kajing isi ya kinong Islam. La ongru ba haus nam arhaja arpau kini ki arngot kibreu la sya pan sange bat penrem ya kajing penyai jongki ya gawe ke Telegram channel ka bakibu kerteng kum criticisms of superstitious and religion. U director jongka Norway u badairu udukhat ka kenhun jongka human rights la ong ba kajing raisin phasi bat penyap ya kini ki arngot bakran ben ya ki prophet kadai ka bamla satya ban priang hadu banda shim ya kajing im ka jongki. Kanai kajing rai ka ain kalaban poi sho put kajing es hoper kajing dei hapreng ka Islamic Republic bat kiwi pat kiri ki baburam ya ka hok ka freedom to expression ban shushu une director ka human rights. Dangsen ki rifsat ain ka United Nation ki lakhot ya kanhun ki Muslim ha Iran ban pendu si sundan ka kompensi tombe ain bat pendik ya kajing mane blei kiwi pat ki jai niam. Kumban shupan kan mau sapang ki rukom jong kinong Iran ha ka baki thong ban pengai jubor ya ki breu kin ngai kumba ki ngai kan thup ka jing pen klan yam ya ki Kristan sha ki Muslim. Katkum ka jing itu ka rai group kan thup ka Amnesty International kari Iran ka lapan sistem bungut ki breu hapo sisnam ban ya ki we kiri lai no ka China haus nam araja arpar hadu 90% ka negari ka lapan sistem ha ka ain ban ya ki to kisnam ki baladap. How news nam baladap ka United of State ka lapan pau bakari China Iran bar Russia ki de kiri ki bapalai jimut bah ha ban pensitam ya ki breu ki bamane ka ju kanyam bat ki bapan kala jubor bakin kala Muslim lut.